Nengkong yang atrai dapat buram ya ibarat di kelas kakong ni. I kong Jermika perbot. Kong berthad kar. Iba carry neng nong. Ba Starwin Kajana. Ba Ferdinand Shillong. But if he baro. Kibadei kiparalok ba iya jam na. Kiba nga ay kuno if he man kapor. But nga persang bane ki nakabanta ka jing maha ka jong pi. Kublay, but kada paso tanan kabang ay nguy ublay kabang kapag perkat. Nadien mga kini-kinaski mga one na indoor. O imam nga tenga ka man take rest. Ka bakla ka sing bineng kandiat. Hindi nga so iba-iba pa di yung mangamla man leng. You have to go. Tiyak nga pa din nas ko mga kamen nga ong nga nakarong kumno Kedai association ka mga iyan ha nga day banlay and kabas ko pala ko lang ba ublay o ay bor siya nga men hi nga las ko ba ngam ni lesyo hi but nangawan na kajing kamen but kasutan na bahan na do step kabama syndrome kikintin chong kinongkren baro but kamtam kajing pen-i kajong pi yangi kung no bang iday banyan nakabanta banle namda kajong ha kajong pi kandiat wala day madam imdan injita so kemen manginyawan lang hiro namar bunsin lakay kot ngaru bunsin nga wan bot lang bay namar bale ngaso ba ngaru nga di banyo jing bantoy kay ka ba kikwa kay ka ba kikren tingaru nga di banyo asno kanang ba ngaro nga laban ay jingmod ya i commissioner juga ti kajing sumo bakraw yo blay kat pang namar kini kisni kandiat nga so dukha ba ka man sim habang haban na si indoor namar ba kadan tu ka assembly session hindi principal secretary long ba nga haban kidipyo nga ba haban late nga ka on behalf of the state government Hindi policy kajing late jong asiti kalong pasutan at bahado kata like doing ki officers actually make sure kidan ki directors jong ka Department of Empowerment of Persons with Disabilities and Ministry ki officials ang to ki ba deal with different files ki bangingit day ba mo pag kiniki kumno bangin train ang takapagamian jong pi tiki tu baro klari tayo policy dan bok ay kundo ki pathamay ang kalong ka ka pasutan na hapapi kundo personally ki brio nila aman yakren nila aman penpau yaki ki jing ki ba phi kum ki brio ki badan ha jing duan duna ha ki department phi wan pen snow ha ko office jing but ka ba mangi bat bangi de ban le lengba ka jing ya trailang ka state government but ka central government lengba ka Ministry of Social Justice and Empowerment Department of Empowerment of Persons with Disabilities dikandiat ka bangasutan na ka lomba kini ki Kasi Disability Association, ki Meghalaya Deaf Association, ki bagi cuan baru-baru hak office jungi nga try kilawan ngaso ba ni kini kan pendik mo kunting ngala tu iki nga ani nga sultien ke mo ka issue bagi mo ra hindai ngasno ba menta ka ki jing wan jungi man ka por dadi ka jing kermen ka office jungi namar ni kum ka office ni train na menta ka bahakam niat jong phi ki badan ki jing du na ki khot men baro kin thop lang ye phi ki badan jing na hagi Boryos no. Ti kay ko ba nga kwa ban petsno kandiat kalong ba menne iba Starwin Kajana ilaong. Kadai siya kading so si habang iba kini ki reservation ni ki post na marba ka identification of post claim pala ban notify yang mo kadang tang jong 2012 mo aja kat hindi kwa ban petik pi pagla kreshi tam hana ko office la prasang manuwa keleng ki all concerned departments mo ki department of health ikili ki vacancies ikili ki check post pa ki dam ha ki office ki na maleng ba ki post pa ngitip ni haban wa pa di kumno ki kita ki post ki banong suitable fi an ka baso ta na kulong ba hadien ba ka central government kala notify ya ka to ka identification of posts for persons with disabilities ni kung kasi government rumenta ni ayo pan pet tu peduksa ka ka balong suitable haka stage miru ti nila ya chakman
nila don kejing yalang kaba bat ki department mo and can get sneak incident keduga expert committee meeting namar shwaban identify ka post ni don ka expert committee meeting ban shoman berkat lang ti kini ki post ki bangin don mo menta ki bangila can get kini ka advertisement bang jom ka Meghalaya Civil Service hooi kulong basmusi namar klemang ki person with disabilities henry to walang small diaw ba nani jakman nila workout nila treshitong bangin identify kita ki post nak banta baru ki disabilities ki bala dan haga nika act pertama ke Rights of Person with Disabilities Act 2016 tidak ka macam don cakap ni yaki grade A B C and D ru menshua la dan tang ka C and D post hindi banta i commissioner ila treshitong yung M ni dai bale shwa yaka A and B ru te baru A, B, C, and D ngidang workout probably la next week ngin sa dan meeting by expert committee and ngikal men rupa ngin sa ya chakman but ngin dreshitong lang but jing support lang ka jongpi kiniki association mo ba nila an pen ulong ya kiniki jing tumu ka ba mapipidan mapila bu akma jungi kung kasorkan an ka way padiru ka bang akwa banong yuhi bakas Office of Commissioner for Person with Disabilities kashim kya bon bhagi ke amne tang bakapay tang machusna mo yuhi hengi pasangro banonra ki initiatives sa office menta ngisudan bokpang kuman ong bangidan kana ka Meghalaya Sign Bank app Meghalaya Sign Bank app kabade na kabata kajing mantoy kiniki persons with hearing impairment but kumjo mangiru kitu kibriya ki bomdan kibala bani osguru kumno bandan ka bantip bandang mo ka basic knowledge ka sign language tingas ngo ba nga sulong kumong iba manya ngilong disabled siya kadai nga mandehi masundrong ko ang masusi ba nga Deputy Commissioner for Persons with Disabilities Henry nga ngamla pa di ban communicate fi ha ka sign language tambak ka ka bang akwa kalong ba ka office jingi Shipwaru ngila kot hei rida mo na Betty Society banwan aja ikai yangi ha office tiki staff learn some basic concepts mo ki concept kumno banyak keren taman communicate belum malah ini kai kecing aja mo jing ba staff meneru ladan kam bahaki office bagi department prepare bagi don kini ki sign language interpreters ka kongsan tam an office jingi kana tho but shaki department barokhoy an menta man kasning yo kishiti na ki departments pa ai ki list se jo ki sign language interpreter ki bagin la ban man haki ni meetings prepare haki programs jo ki function jo ki department ki kwa ban don kini ki sign language man shwam tu da matip kini dan meeting phishong ki ba ki brebom na tiya sno ngim patiaw ngikran bet ngim perkhat iki ngilalong si sakumta henry menta da kajing trishitong kajong pihi ki beliau ki badan kicing dunai di khatmen kajing wan jong pi kha sa ka office jongi kajing ajing mut hi kajong pi ngila la kum ka office menta bania chakman bangin nang treshi tom lang bat pi mo mangya treshi tom lang shishu bangin nang laman penulong ya kata kajing temu ka pi dan menta ko mangyong kata ka reservation naka 100% chaka 100% naka live percent naka seats reservation of seats chaka 100% but bon maki various sections saka agmo kabangi ko office ila teshi taman pin ulong iwe ani laboro ila appoint ki grievance redressal officers the monkey department lada dam kudu ka jinge official let have to ki grievance redressal officers insa display haki websites chuni yakini ki grievance redressal officers lada fitan ki nu ki jinge official let anada dan kinu pade ki bale bangkit kia di pila banon ra ya kata siapa office juni kum ko office ngin sele ke badan kam an nama bele ngi dan kam kajinga trilang chomki ni ki organization baro khoi ka Betty Society ki ko way ke bala wan bhasha khamat bania snokti namar ngi kum ko office let's say nginum la bandam than kata kajing kum no ginya chakmat ki eki steps ki bangi dei badle kajing don juni ki organization ki baklan ma kanika ha ka state juni Betty Society ida kedua je kemen idan ki Justice Road School and Center for the Hearing Handicap Asha School Mairang Vidya Jyoti nang taga Mary Rice
but the Montfort Center for Special Education, Mon Center for Education, the Portularu, Chibai Trelang, but we organization jong Baro ki districts, kiba Trelang Takabaka Mia Jompi. Tika way look about Shukwa and Pen EFP Kalomba, Habani Crutch Bang inclusiveness more, inclusive of the community, Kaekaban Kam Kalomba, Haki buildings room. Nipakhat, come day tang Kaekabangin on Kumtabing in non-sign language, everything he can, Nadu na yin. Nadu habar, nadu hajing trajing kita. Kitu kebayok kam hajing trajing kita. Kumno ban pen accommodate iki kat kum ka disability jongki. Shibu la da degi bom kiba myoi khamat. Tingi de ban dan ki ban support iki ban ai haki office. Bat la da dan kinu kiba shonda ki wheelchair. Ni hap so tho ka ki jing dan kam jongki haki office. Mentar hili iki office fair. Pinse ka jing kala haki office. The mark office of the Commissioner Disabilities, Tashin Kiabha, the Ministry of Social Justice and Empowerment, Nila Long Kibadan Bokha, Kila I getting a rap, Haka Pisa Kapilan, but belong accessibly Kiniki buildings, Kiba Pipila and Lake. Let's say Hakanik accessible in their phase 1. Nila dan Abu South Lee, Kitaki buildings, Kibana them identify, Ban Pelong. Accessible yaki person with disabilities. Hindi sningi la yo ka RTI na iba Ferdinand ngasutunan na marka aid that you want to get right to information ke bangi have an IFP you have an TPWD bagi la dong ke kita buildings bagi kwa bagi ki implementing agencies ke PWD building ke health engineering wing ke water resources ke sports council kini have an follow up habat ki kum ki kita ki features ki accessible features ki haban penlong lesi namar kadang don kam kasir ka baningkong dang kulmar kumno ki kita ting ki la le den ka toilet more accessible katba ndai ka katu ka sing mo ban sakti ka long hadrong ki wheelchair users kemla ti dang don ki bangi nging kum ka office ngi haban kanda ka pre verification audit la dang isham bakim patlong as per that harmonized guidelines ka bala provide a Ministry of Urban Development mo the fee kelagi patlia means haban ong ki follow as per the guidelines na haban pendo ban jadu haban penjat ban thau biang bagi neki accessibility features ki day ban long as per the harmonized guidelines tingi te shitom das ni nang lak bha ka man power nong ka state government dan kam ban push bha manta bangin don't you show ki man power ki ba from different disability disciplines. Ngade from ngade na disability background ti ngade ka jing ka bakar pam ha ifi baro ang kwa shisha ka ba nganga siyam ba ki ba ngingi yo phiru phidi go we don't ban yo nganga la ban sa office job secretary ban ikno iki officer ki ba he mo te ban ifi phinom la te ngaka ta dawi la singkhia ani sultanan isu kemenru baka office jong kanika jakui kini ki bade ki bale kini accessibility features klatre pha anga snow ba kermen ba kiki baro kunong ki ba sok tana phiru da philai da phisham ba kim pat biang ro ka phai phi ban ra office jungi nai pat that madan thani ei barbor am thlem ka jingtep ko office ni so si nei bon si no ra office jungi da ngingem le ei tikan long ke phnya amta dan ka phiman ra kinya tai lang kumno kinya le mo tinga tharai bon ke office ta fin le kilong accessible tingi nang wa chu ila place show kita ki buildings haka accessible in their phase 2 haka accessible in their phase 3 let's say ka state government ro ka habi man ai ka fund na ka state government let's say ramdan ro haban wahabian ministry la daga makada ka scheme of implementation of person with disabilities act kata ka SIPTA scheme tinga kermen ba phi kum kini ki association ro philaban ai ka jingtip shiki way shiki parok jong phi baki ki jingdan kam ki ban wan ra jingkala na kam ta ka emlang ka salang jong phi one ra sa office jungi ngingi dan ngingi snap ya kata ka jing ut ki jing nam ba de kete ni so tho ha ba ni so si hinu da ngim la ban ne ma ki dan buun ha ki jing ke ngim la ban ne pipan man ta ngim la ban ne ut ni hap shop meeting ni hap khat ke ki ban ne tamba suki ba de leng ba ka jing tashi tom lang to ki departments concern ba ro khai ni la ma ban ne an ka wiru kwa ban ong ba ni dan ke ka state of center on disability affairs ke dan ka center ka bala an ai bon ki kind of all types of rehabilitation services mo ki hi se barok na jinona hala ka dai hakini ki core yo sno
lada pisham bagi koryo aslo kimbiang wan ra ka jing tip chingi in tho shi ki concern authority makin laban ada ki bapha kumenchuangi use ki pocket type mo hearing aids ni ka babanta pade ki to behind the ear anga thai shu phi ki badan ka ni ka yu phi tip shu ki e ki jai hearing aid bapila ki bakham ha ki ban pen yo aslo ye ka skol jong phi te ki ni la dangi wan ra ni la ban pha proposal shaka ministry khana bakini ki tiar ki babha man anak banda jong phi ni la ban le ti ka wei ru ndai tang kata ka ek ban le ni kompat ka longka ma phi ru kum ki association nga kerpat ka ni ka UDID ka longka ba kam ha ngong ka unique disability identity of persons with disabilities mo kada emdan ka to kini ki all facilities ka bangi don pinumyo an ki ek ka ba sit government ka le ha ka ba kum na social welfare department ki ai scholarships ki book grant ki uniform grant unemployment allowance ha ka ba ki da recently kila pen kintiu na ka shi hajar sha ka khatsan spa kalong ka jingman to ye phi kinu ki pala pass ya ka class 10 12 mo ki la ba register ha ka employment exchange ha ka kadang ka special cell nam da jom ki pimna kaman yang lain ni pimna kaman lewa kle shu kli ka special cell ka ba ki person with disabilities ki la ba register dan ta ya ka tu ka acknowledgement card of your submit ha ka office jong ka district social welfare officer kanang balay pinyo ya kata ka unemployment allowance ka ba khatsan spa shi binai ti ka nong ka jingara ka do pinang upcome pila yo ane ka the chief minister's pension scheme nila nana ni ka central advisory board meeting ka ba nila le nila chimkhia shaka nila tho sha director social welfare nila tho sha state government ni pen ba ka ek recommendation jong ka central advisory board ka long ban enhance the pension scheme ni so tanat ba hak dangshen ti ka ya ka chief minister's pension scheme ru la pen kiu na ka san spa tang ka sha ka nyau spa san pho an kata kan satrikam na du Oktober araja apu ti ngasno ba iba starwen ru masuk ki jing bon ha kila wan ra shu ki jing na wa shangi ti kermen ba starwen bat ka Deaf Association bat ki we association ru in nang wan ra shu kum ki ni mele wan ra shi ki khna ba ngin yo mane tre lang ken bat phi mo an nga thri bon ba ki bang pa an te fi ken dia kini ki scheme kini ki websites pina like ki websites kalau accessible nang ta ki kum nam tam de tam da jong fi nam ta kini ki persons with visual impairment ka ba kini ki khna ki bala pulia po ki colleges ani nga sham ngo fi puli kot kum no da ki to ki kot ba ki ong issue manage fidelity ting ong ngale iklu principal jong ka senanments ba then dan kam ban print ya ki kot ha library mo ban bo de ki kot ki braille ru ti ngala ele ya kendo i batarian ki bari to po i director jong ka printing stationeries komno ban yaram angam kwa ba ki we ki khna ki bale ba ki ban pha ban print ru ki nan kam ban siu it should be free of cost ti yong em wan ra ki la ban reimburse pa di ba ka national institute ka ban de dun mo bari for visually impairment ti ngas ngila la ban print ka to ni te ngam tep ka no ti ki la de because ka long too late ti na thenga do next year na thai probably ki kot ki ba ki print ta bon ki persons with visual impairment is la ban kam an bon chu ki le se ka pol ka dum sha nga tang banga nga sa shi sin ngamu ban ong fi ba ka office ni ka play ka jin khang fi baharo la ban wan ban ye selok lang ban ni kum do bangin tre kham ha sha khmat na kam ta ka pha ka me jong phi khuble shi kun Badon is a fine